da ka jingjo penkut ke Barcelona ia ka jingai lakai jongka hakalalika menta ka samoi haden ka jingai lenti ka bajwat bat ka bakelany hado kata-kata yo rong Champion League ka Manchester City ngi pedang singau ba ya pi barok ki paralok ki bajus ngau tenan ban pe ya ki video hakane ka channel ka jing kerpat ya kito ki paralok ki bampat da ban subscribe la da pis ngau tenan ya ki video hakane ka channel singau ba ban nya utu subscribe button ke Barcelona ke badai ke klub ke bayok banra ya ke La Liga mentah ke samai la badong dak bapen lem ya ke Real Madrid ke badan haka kerdan ke baar dang haka jingai lakai ke balai pe henreu kumta mentah ke met pala citeng senya ke Barcelona ke lepen kunno ya ke jingai lakai ke bakhadu jongka haka La Liga kata ke dai ke jingai lakai ke balai pe pra dak ke jingjo persya ya ke Athletic Club ha bapai skane ke jingai lakai ke Barcelona kumba kalong ke klub ke baklan borba haka jingai lakai jongka La Liga menta usnam kumta hero ka Barcelona kala pen iya ka jingkhalan bor jongka hakane ka jingai lakai jongka persya ya ka Athletic Club haka badang hake menit ka bakhat saw kala yo ban pen ki ya ka jar lengba Robert Lewandowski ya ka bol ka bala pen bo da Fermin Lopez tang lai menit haden ka ne ka gol kata hake menit ka bakhat hanyo sejesen ka Barcelona kala yo biang ban pen ki ya ka jar lengba ujo hi player jongka kata Robert Lewandowski kumta haka jingai lakai jongka kala ka banangkong ka Barcelona kala tam ya ka Athletic Club da ar la not goal bat haka jingai lakai jong ka kala ka baar ka Athletic Club kala persang ikat bala ban yo pen pai ya kini ki ar teliki gol namar makaro ka kwa ban penkut ya ka jingai lakai jong ka haka La Liga menta ka semai da ka jingjo persya ya ka Barcelona wa la da ka tip la da ka sharem ro kan se rung bai ka Champion League haka ne ka ayom ka ban sawan hanrai ka den bet ka jingtrang ban job haka no ka jingai lakai la ban ong wa la da ka jingai lakai ka bom don shoot ya ka tong namar ya ka La Liga menta ka samai layok banra lepa ya ka da ka Barcelona kumta hapdeng ka jingai khun bat ka jingtrang ban yo pen phai ya kini ki ar teliki gol jong ka Barcelona penban kamla shu ban pen phai ya ki namar ba ka jingai lakai kala jan point no she ka bakut haka ba hachwa ban kun no ka jingai lakai kata haka menit ka bakhandai pe plus saw sejesen dai ka Barcelona ka bayo beng ban pen ki ya ka jar lengba Dani Olmo ka baban lengba ke penalti bat habakut hi ka jingai lakai ka Barcelona kumba ong mene kala pen kut no ya ka jingai lakai jongka haka La Liga da ka jingjo persya ya ka Athletic Club da lai la not goal kumta haba phai pat na ka La Liga ki club ki bayo manrung direct shaka Champions League menta ka ayom ki ba haba po jongka top 4 ki dai ka Barcelona ka badon haka kerdan ka banengkong bot ka Real Madrid haka kerdan ka baar ka Atletico Madrid haka kerdan ka balai bat ka Athletic Club ka badon haka kerdan ka basaw haba phai pat shaka club Manchester City ka bayala ka haka English Premier League ka klub Manchester City kadai ka klub ka baklan bor ba ha uni usnam ubaladab bat kadai makaro ka bayo banra ya ka Premier League haka ayom ka baladab penban ha uni usnam pat ka jingal enti jongka ka long ka bajwat bat ka baklan ba hadu kata namar bon sen hi haka jingal ka jongka kamat ya ka namrem bat ka nam ya khai don ka por ba ka Manchester City ka do jeng kerman i kumbakan sedo no bandrung wat ka Champions League haka ne ka ayom ka bansawan hanrai ka jingal ti jongka hapdang ki bakum kita suki pasuki kalas dang ban khilung haka ba kalas dang ban khlain bor ta ka bala ban pelem ya ki klub ki bay kon persya bat ka hakine ki ar ne lai teli ki jingal ka ki baladam bat kam tam le ka jingal ka bakrau bat ka bakerpang ya ka Manchester City kadai haka ne ka me chiteng senya haka jingal ka jongka persya ya ka Fulham ka badai ka jingal ka bakhado haka ne ka English Premier League namar haka ne ka jingal ka bakhado ki klub ki baya kene ban yorong chaka Champions League ke don hado santali kata ka Manchester City ka Chelsea ka Newcastle United ka Aston Villa bat ka Nottingham Forest kumta ka Manchester City hapdeng ka jinga khun ka bakrau bat ka bajwat ba kala ambek triang haka ne ka jinga lakai jong ka persya e ka Fulham haka ba lengba ka kol jong ukon dukan haka medit ka ba Arthaway bat lengba ka jong Erling Haaland haka medit ka ba hanya poar kala ban pelem ka Fulham haka ne ka jinga lakai da ar la not goal lengba ka ne ka jingjob ka Manchester City kala yo ban rong sendon ka Champions League haka ne ka ayam ka ban sawan da ka badon haka kerdan ka balai haka met ya ken point ha ba pai pat ka Chelsea lengba ka kol jong Colville haka menit ka basan peu kala la ban pelem ya ka Nottingham Forest da Chico Lano kat ba ka Aston Villa pat kala mat ya ka namram haden ba ka Manchester United kala la ban pelem ya ka da ar la not goal ha ba pai pat shiki club ki badan haka top 4 haka English Premier League ki bayo ban rong direct ka Champions League ki dai ke Liverpool ka badan haka kerdan ka banengkong bos ka Arsenal haka kerdan ka baar ka Manchester City haka kerdan ka balai bat ka Chelsea ka badan haka kerdan ka basaw
kuble shibon ya pi barok ki paralok ki bejus ngau tenat ban pe ki video ha kan ke channel ngin sken dopat ha ka ve ke video kuble shibon